ba ya ka indoor sports hall bat ka health sub center halak kerhong kum ka wei na ki maujam ban kintiu ya ka roi ka par Antap kerteng arpisan wet ke BJP ha ke election sha KHASI lapen bana ya khat khandai tali ki kerteng na ka benta ki khat khandai tali ki constituency Laraki ya gajing nek men Holi ha barok ka wei kari mentang kasini But jiyat ka Iran's assembly ya mujtaba kamenei kum unong yalam bahakri du. Mentang nya phai shwa shaki kubor na keleng gajela. Ya kalingku sngiyap kabashipau jong upurno ia Sangma larakhe mentaka sngi happy a Sangma Sports Complex da ka jingple perdaru ya ka PA Sangma Museum. Hagani ka sngi rakhe lawan bani shibenta da u lampang ke yingdor bar thau an ke jala u Thomas a Sangma ka mentri barim ka sarkar pdeng bat kanong bat pisa jong ka PA Sangma Foundation ka akatha ke Sangma u kurim jong ka u Dr. Patrick R. Marak bat kit khot jong ka party. Kani ka program kelas dang da gajing bu sentio ka bala buat pat da gajing ple pat ba ya ka museum. Haba a jingkren u Thomas a Sangma bat ka akatha ge Sangma kilakin mau ya usangma kumubrio bas ngauret ban unong yalam ubashidhem ya ki bagi jing hikai bat ki jing yalam lenti kidang yai beteng ban ai sim kani ka museum ka pen inam ya gijing em bahashwa jong u ki jing job bat ki jing yai lenti haki kam san perthei ka bapen pau ki jing kiu ki kam ki ba utrei hado bandayo ya kanam hakari hi baro kawe One of the tallest leaders from among the Garo community. And to commemorate this 10th anniversary, we have opened a museum, late PA Sangma Museum for people. This has been opened to the people from today, and which reflects the life of PA Sangma, and which will, I believe, will encourage a lot of young generation to strive for the leadership with the qualities that P.A. Sangma had exemplified in his life. Kashnong lat kerhong kalasaki ya gijingkiyo kabakraw hakaliang kilat ay jing sumar bat kijakai lekai sports henen kasngi da gijing play ya ka indoor sports hall bat ya ka health sub center da usembut menteri rangba gejela uba presiden tensong hakani kasngi lawan badi shimbenta da UMLA kathan uba bantai dor lingdo ki he sarkar ki nong yalam shnong bat ki nong shong shnong kum kadak banjam shakmat ha gijing pen klan ki kampen roy ha ki shnong ki thau uba lingdo ulapen pau ya gijing sngongu ya baro ki baladon benta da ka baong bakani ka health sub center ka bathamai kan yarap shibun ya kinong shong shnong ban yo ya kila jing sumar ki badon kam ringkat ki jing thmu ban bu shu shu ya kum ki tai ki center hakeleng ki benta jong ka constituency da ka bakdoru ya ka jing chop jong ka sarkar uba tensong ula banjur halor ka jing don kam ban ya trailang na ka benta ka roi ka par bad ula kdoru halor ka jing kiu ka jing don jong ki self help group ha ka jela ka bala kiu na ka 1,000 ha usnam 8,000 khatra shapalat sanpho Jatli. Teka bangakwa bandong ya piang ni kolong sneu bah. Nang pen klain susu. Lembak view. Ka sorkar ka donokat papi. Nang ta ka budget ka bangi sedang sudet pas menghakane. Kendiat sengi na ka benta u ar hajar ar penriu ar penjau ngilamang kamhe susu ya kata ka bengi ong ka budget provision na ka benta ka empowerment na ka benta ki long kemi lane ki kente te ka banga kerpat ya pi kalong snow ba nang tray sito ngilada banpli ko ka sub center hapo lenshik menta kasni ngilayo banpli sa kani hapo la drum bagi nang yo banpli sa ka nong jerong saka mauber saka maulad idam bun isab senta menginang yo ban pli naman yong bangidon kami gini isab senta
bagi propose limbaga ni ka PM Abim ki on the scheme kabawan ng government of India ba we don't come ya kata ka kot ka kya ka babiang Ya kata masa Holi la rakhe da kejingmen bat kejing shongshit hasilong mentakasngi kabala lumlang iki brio ban lekmen naki ken huan baper. Ya kani kejing lekmen la sakhi hakeleng gijaka ki baken thop ya kalaban ka police bazar bat rencha ha kaba ki riunget ki la yak kalandrong bat ai khublei mar kalyang rengkat kejing ya bam ya kejing bam ki babang ki dukhot chang ki riunget Hindu ki la stang ya kani kasngi da kejing duai ha ki temple shwa ban yeshim benta ha kejing lekmen Bun ki weipat ki ken hunru kila penlong ya ki program lekmen da ki jing tem jing shat bat ki jing bam ya ki jing bam thiang Usambut Menteri Rangba Gajala bat State President Chongka National People's Party uba Prestun Tensong ulapin scam baka party kan sepenmi ya ukertong na kabenta ka election shiteng samoy sya ka yeng dorbar Lok Sabha na Shillong. Habakren bat kilat pathai kubor uba Tensong ula ong ba gajing pai khmat beningkong Chongka party kadai ka election GHADC. Hakaba hadian Chongka ni kinong yalam kinya kendu bancit ya ukertong na kabenta ka syuki sya ka yeng dorbar Lok Sabha na Shillong. Haba kubur halor gijing kibami nagi election ula banjur gijing don kam bantre shitam watla ula penpau gijing kermen bagi nong tap vote ken petho yaki kampen roy kibalawan ra da ke NPP bat ken a gijing kershan ha ke election Nakaliang jongi mentangi dan konsentrasi soal election de Garo Hills Discourse de lasi hadin de mentangi se Ashong akabangi perkat nakaliang jongi ru yanu uba kampiang ani di bagian pak sya kadika by election ke election de ban ong ka bajem kam judon election de election la tapi ong ka by election ne kanu election mut ba sudah de ni hab ban tre stop nakaliang jongi kum ka parti ru kadang ma in aim hina kamta panyo e kichinjo ngakarmen skem ba ka kam ka ba mitre mentala katus nen ngakarmen skem mo pa ba uns ko thu unjo i yaki dak ko kontre kan jo te ngangit skem biru ba len ba ka kam kum ba ong ka tin ai ba ka kap ka kren kham jam ni ka tin te ngakarmen skem mo pa ba kham stan pan pek pan bisari ke ba Kabharatiya Janata Party Meghalaya Unit hinin kasni kalapinlong ya ka press conference kabakirki ban persha ya ki khubor hamsaya lani ki malicious campaign ki bala sapriang hakirinsan social media hadien ka jingkren jong u Sunil Diodhar unong aiktin jong ka BJP uba M Kharkrang ulapin shai ba u Diodhar dan jinga dei AA bat kaseng BJP jong gajala bat ula banjur ba sham ladon kinong yalam jong kaseng ki bala kubur halor ki jingkren jong u ki bala batai kum ki jingkren ki bom poi perkhat bat ki bom sham lakmi lenti uba Kharkrang ula pentep ba BJP state president u Rickman G Momin ula deb ban uchor persha bat ki noyalam jaka sengkmi ki bala shimkhia halor kani kaman come to place. We take this opportunity to make it aptly clear that Sunil Diodhar has nothing to do with BJP Meghalaya. In fact, if you realize not a single BJP leader from anywhere in the country has supported his statements. The contribution of the Christian community to the state of Meghalaya cannot be denied by anyone. Reverend Thomas Jones gave us a physical shape to our language by creating a script. The church, irrespective of denominations, set up education institutions that serve us even today, providing quality education at every nook and corner of the state. The church spread the message of Lord Jesus Christ in Meghalaya, asking us to love each other, which makes Meghalaya one of the most hospitable places in the country.
Unong yalam barang ba ke BJP, badu MLA ke pentor umkra uba ALHEC, henen kasni ulaong baka parti kampat rai halor ukertong jangka, na kabenta ke election shiteng samoy sya ke ying darbar Lok Sabha. Habakren berkilat patai kubor uba ALHEC, ulaong ba gajing akren hapo kaseng gadang ya cakmat, ringkat gajing don jong buangut ki bakwa banyakun na kaseng. Ula benrap ru ba onsa penlong shen ya gajing yalang hadien baladap yakren bad state president halor keni kamat. Unong aiktin ke BJP uba M khar kerang ru ula penpau i gajing temu kaseng banyakun ya kani ke election. From the party point of view, we are also discussing this to set up or not to set up the candidate for the by-election, for the MP by-election of Shillong seats. So do you have candidate for? We have candidates, we have so many candidates are there. We have so many candidates. Yeah, so many candidates are there, but now we have not decided. We have not decided to fill for the contesting for this by-election. So by when the party is likely to take a form? Very soon. We will sit. We'll already informed to the respected president also of BJP Meghalaya to call the meeting to discuss about this by-election. MLA ke BJP uba ALHEC ula penbena baka parti kala penkre na kabenta banyakun ya ki election GHADC kaban salong shen da kaba penyakun ya kamba arpusan hadu arpun riungut ki kertong. Hadu menta ladat ban penbena ya ki kertong na kabenta ki khat kendai teli ki constituency bad ya katup kerteng ka badangsa on sepen mission. Haba penpau i gijing sngau scam halor gijing la ka parti uba hek ula ong ba gijing penkre kala ya chat hadien gijing penmi ya katup kerteng ka beningkong. Hakawai pat kalyang unong aiktian ke BJP uba M khar kerang habakali syapang gajing khang yagi barjala banyakun ha ke election MDC ula ong ba yagi barjala lasha banyakun ha ki por baladem. Candidate got now already declared of 19 seats, and we are hopeful that we will be able to do well for this upcoming district council election of Garo Hills district. We are trying to get more than all the 29 seats, but so far we have already got the applicants for 29 seats, 19 seats. Okay, so this is the first list. This is the first list, yeah. Perception, the thing is, district council governments, I think you should ask the questions to them. Because earlier they were allowed, but now because of this notification that has come up. So right now from the party side, we have not decided anything on this, whether we should support it or not. Because this notification has just come out. So I think it's just too early for us to comment anything on this. Kashat lingdo kabajuraki man la usnem la penlong henen kasngi hamaran shat lingdo hakashnong rang thliang kabaha bapok karat shabong kabala kring yaki samla kemthei bachin rang jongkashnong banwan yashimbenta palat praphogut kinong shat kilaya shimbenta hagajing shat kiba mikmat na karat shabong bat kijaka bamarjan kiba kenthop ya karat wakhen raj mauja bat nongjri ya kani gajing shat la penlong da khun kur long trai lai kenthei raj shabong kaba penpau ya gajing atli bat gajing kenthop lang hagaju kapor kaban penne ya kariti disturb barim kinong penyat kila kentu ya kitanat Yakatanat Arts and Culture ban penbena yakasngi shuti kabakirpang hapo kapen ursla civil subdivision hakasngi penlong yakashat lingdo bat kilapan jingarap pisa da kabaong ba kajinglut jingsep manla usnem kalakot syakahnyo hadu pralak tingkah. Kumbalong kita hangi karat sabong ni lombaki hulung trai kita pendat ya kan kami kamundai bersulit masa amalai kami bersulit pendat hukum kami kadai kaba siabu tik kaba ki kilong swa kiman swa ilasan bab memutar ke air dia berburu kita di pendat hok yang kadang kau kami kalau bangun penting kami kalau tenang lihat lalu kesensar kadar haru habai bat ini ram kalian kami kalau belum berkata kecilin jompi ikut dihajar coba coba makhirin
Ki noyalam bat ki dukot chong ka National People's Party Ribhoi District hena ka sngi kala rakhi ya ka lingkhu sngi yap ka bashipau jong unong seng ya ka seng NPP u purno i Sangma u bala klad no na ka ni ka slaper thai min ha ka sautarik urempang arachar khan rio Hakani ka program lawan bani shibenta deki MLA chong ka seng NPP uba Sostene Soton uba Daman Bait Lamare uba Charles Marngar ka MDC Kongrona Kendet bat u president jong ka NPP Ribhoi uba Clement Maulong haringkat bat ki wei kinong kershan jong ka seng haba ajing kren hakani gejing rakhi uba Soton ula penpau ba usangma ula long unong yalam uba ngawret bat uba traina kabenta kabha kamiat jong ki pait ba ula ken mauru ba hakapor ba ula ya kren bat usangma ula yo i ya gejing long leret jong u bat gejing IT lot na kabenta ki pait ba u lead pi Sangma uday unong ilam upa ilaman ong ba kadai ka jingjir ka jogublay ba lakay u ba ulong unong ilam lingba ka jingsngawrit kata ka jinglandade ka jing IT ka jong uday unong ilam nadu kipor ke bala pensyat nadu pastang jong kam bat hadu baun seklan no na kene kasla jong pertai Henen kasi ka laiterik urempang arajar apun rio kladon gejinya kan at hapdeng kesnong lakadong umat bat kesnong lama ha East China Hills District ha kabaki nong shongshnong jong kesnong lama kilamen saw bat ke district magistrate kala penjari da ka section shispa repulai chongka BNSS hadien gejinya kan at urang bat snong jongka lama uba dawan urembai ulayatu shakilat pathai kubor jongka DD News bakani gejinya kan at kala jia ha gejing net jurep ya ka Greenfield High Speed Corridor Project ha kaba ulaong baki brio jongka lakadong umat kila thombor yaki kan huon jaka snong lama dagi ktien ki bakhor bat da gejing siat sulai ha kaba laingut kinong shongshnong kila mensaw bat lakit iki shashilong na kabenta gejing sumar uba rembai ula banjur ba kinong shongshnong jongka lama kibut yaki jong kariti senchar bat ki donru iki kot kisla ki babyang katba ula kenno bagi nong shongshnong jong kala kadong umat kilale don bor mut ikram poi perkat wo mi gi jingja mun ni buru ki wa man ki buru runar wo mi gi sendu sembet na poklo mut mi kita ketemu klamsi klamsang kam taminga orang bak snong wa yatib itu prajan snong jam thau o mi ketemu maham kudur kinga o wadara ki waj hadin na ketemu puyo ya kalam mi kita jing pedung lang sulai kadang season pedung lang sulai temudang ni dai thau tahawa arsin demut siat biang ki mut jia i ki kena ampu lengun tahalo te benta temut dak sulai siat ki ke irban si hap yakan ria stay thau halo ni ke benta tawa kamu ni sini kubar temut dia katu di tibika handre i nyu len nyu thak Andre ki bor yang kau office malai lang i wayo ki kat kam ini national di club em kanu ka tiar ko munso bani em kada ka munsen thmu em ka munsen yele i upa jakro i em wani no dur i lai kat kam an wa udisi da pau ki bor ki yang u i kita ka ti lai lang i rangkat ki tim yang ki mulai ini klo Ka Village Defense Party VDP jongka Quinine Nonglado balayalam da President uba Lancius Imli kala penlong ya gejing le jurep ya kawa umran bat gejing penmi ya gejing maham ya ginong wan chungok kai ki ba penthot ya kasukasan bat ki ba penchabo ya kani kawa wat habalabu ya ki signboard Henry ginong le baman kila penchulor ya ki kabala penlong ya ka VDP ban pelat pat ba hagilat pathai kubor uba Lancius Imli haringkat bat inong rap jongkani kesnong inita thongni ila penchai biki nong shongshnong ki priang snobha ki briu ki bawan ban sajan lani ki bawan ban shongkai pengat Henry kenom sha ban priang ya ki bale klem okor bat penchabo ya kani kawa kila ban rap ru baka VDP ka kentu ki pat ba kimdai ban penyap iki dok ha lani ban ber ki kinu ki kinchabi ha kani kawa da ka babanjur baka long ka badan kam ban yada ya kini ki jingthau ba im ha bat ban yada ya kamariang kalian jungi labu alaisin ke signboard hangte halor
ngila shna kisanbut ngilawa andoi kat bang kita shna sanbut kisanbut kidangja ka kabaja hagini kicaka kalong ba kibun ki parlok nosos dong jong kadong kathan jungi kini ki area jungi mo ki pelong ikani kicaka kum kicaka bakin le sungba baniwan yadi yabam anda kilaiwan bani di yabam kilai buat kisdang sebani ka kam bani khalai ya timsi timsang te nakaliang ka jongi ngi penpau bangi smusi habangi lap kum kita te nakaliang jongi kasdong kuinan hi berawai nila shim ya kani ka kenti ka menta banwan ban penbana ba lada nang ni syakman ngidang lap ya kinu kibawan bandi kiat ban khalai bani timsi timsang lani ban lek nenu ki kam klem akor ni nakaliang kasdong nakaliang ki VDP jongi snong kuinan ngile dak batenge bat ngin kem yaki dak bat ngin penstam katkum ka snong ka jongi ka National People's Party West China Hills District kala yasno lang ha ka jirakhi yagijing dap shiposnam jongajing klat no Purnu is Sangma ubadai unong sing jong ke NPP bat ulampang barim jong ka Lok Sabha ya kani gejingkan ma burom lapenlong ha chut waku indoor sports hall ha ka balawan mani shimenta da usembut menteri rangba uba snia bhalang dhar menteri jong katanat ka koit ka khia bat katanat yelekai uba wailat miki shela ka MLA ka kong Santa Mary shela bat UCM jong ka JHADC uba Thombor Shiwan haringkat kinong yalam chongka sing kinong trei bat kidukhat chongka Women Swing Youth Front kania ka program kelas dang dagajing duai balayalam dai MDC R lamari bat but sa gajing bu sentiu bat gajing ai jingkren dai o lamin wakawan-kawan ni program da boy hui to party im jom mani motor man bi da kan mo borom man borom hui yusu iwa jom bi kamu yang lalu biaya pun tahu ini TPP. Hawang ini program tu kelengkap senang. Handai jadi orang kamu yang lalu kawin tu kamu beromi ini siwa dapat cakap senang dia sama. Handai jadi MKM. Untuk orang semua ini, MKM mau recall refresh the mind. Kami orang ini एक लेगेसी एक काम आयो नुले उडबो हग स्टेट के वी वन कंट्री ले वरबुई district magistrate EVA hanyauta ilapenmi ya ka hukum ban perking ya gejingya changki kali ket jingkit kibaket palat khandaiton ha ka surak mamaram nong thliu maumi maulendam ya kani ka hukum lapenmi ha ka sautarik urempang arajar arpunriu hapo ka section chispa andripulai jongka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS arajar arpulai hadin gejingyo jingtep ba kajingya changkini ki kali ket jingkit bakia kila penjulor ya ki surak bat kala banbu jingma ya kinong ya denti khamtam ya ki khna school la maham ya kinong penkenyan ba kinsa sha penshitom hapo ka section arspa arpulai jongka BNSS arajar arpulai kibor badai kmi kala banjur bakani ka hukum balapenmi kalong ka badan kam na ka benta gajing shngan jagi ba bat panyada yi jing tei jengki ni gi surok hadu banda pentep da kumbai pan mentangin ya pai sheki kubor nakathan chatai lamingi ka Sarkar Tripura kala sedang ya ka Solar Sankalp Initiative da ka basdang da gajing pendaj ki solar haki office trekam ka district magistrate hakaleng gejela kani ka program kalong banwanra ya ki kor ki bor ki bakhoj bat ban penduna ya gajing shania haki boarding kombachu pendan kam habakren hakani gejingalang I district magistrate changka kumati I ringku lather ila banjur bakani ka sinjam kanyarap omtang ban pelaj na gejing pendut by boarding henry kalongru kanuksa na kabanta karukom senchar kapabiang kibor badekmi kelapen pau yi gejing kermen bakani ka sinjam kan pensioner ban pendon kam da ki renewable energy hagi chaka patba bat gi chaka trekam chongki riushimen mentang in yapai sheki kubor nakaleng kari
kata masa jong ki rong lani ka Holi laraki hakeleng kari hen kasni da ka jing ipu ipiang kum kadak jong ka jing job jong ka jing bhai ka jing sniu bat ka jing wan jong ka ayom per em kani kata masa kalong ban penyatali ya ki brio na keleng ki benta bat ke emlang sa lang hakani kata masa ki nong le kemen ki lata rong bat ai kublei mar kelyang bat ka jing asa mi ka jing ba bathyang kala don ru ka jing shat bat jing rai haki surok kat bagi kena kilata daki rong ba pher ka ba penlong ya kani ka tamasa ka ba ipu ipieng mentang ya pai shaki kubor na kaleng ka pertai Katma hapdeng kari Israel bat Iran kala nangjur daga jingya ther mar kaliang dagi misail bat ki jing pen bethai bom leng bagi drone hakel leng jaka kumba khandai ngut kibriu kila sha pen yap bat khadwai ngut bat kidang ja rangai ha Israel hadien ki jing ther misail ka bating e chong ka Iran kat ba ha ga jing ai jubab kari Israel bat ka US leng bagi ling sun kala pen julor yi ki kattu ka ni ki chaka ha Tehran bat ki wedi ki benta Lapen sawa bun sin iki siren hakeleng ka Israel kabala penlong iki patba ban sakut hagi jakari chongki katba kaching bethei kadang beteng hagi jaka ki bahajan ka Tel Aviv ka kenhun chongki riu shampang ka Iran kalatung ya umuj taba Khamenei ukun jangu Ayatollah Ali Khamenei kum unong yalam bahkli du ubathamai chongkari kani karai kalami hadian gajing yap no jong Ali Khamenei ha gajing sha thombor hari US bat Israel ha ka arpra tarik urampang kabalong kadak chagajing her pateng ka papher ha kari Islamic Republic ya umuj taba ubala sanpun rius nem karta ladep banyu ilpa kum unong her pateng ubabyang watla umpat chubat ya kanu kakam lani ka kerdan kani gajing kala kalami hapdeng gajing kan at kabadang beteng bat kari Israel bat gajing ki kabajur hapo kathan kabala penlong ye gajing chit nong yalam ya umuj taba kabakong san ban penwandur ya kalawe chong ka Iran mentang inya pai sheki khubor ya lekai unong ya lekai ke India Lakshya Sen ulala ban lekai bha ha ka opening round chong ka All England Badminton Championship da ka ba penliam no ya unong ya lekai world number 1 but defending champion Shi Yuqi chong ka China ha ga ji kun ya ka 3 game battle da arphulai la arphuwei khat khandai la arphuwei but arphuwei la khat nyong da ka ni ga jing job usen ulala ban poi shaka round of 16 hakaba unsay kendu bat Angus Ingalong ka Hong Kong China hagajiya le kai women singles ka nongbat yakanam la du ha ka Olympic ka An Ziong jong ka South Korea kalas dang yagajiya kun dagajiya le kai bha bat kalala ban penliam ya ka Neslihan Arin jong ka Turkey rengkat ke Cingkermen ban la ban yo bat yakanam la du ha ka ni ka Lempung timen tapat ngene pet ya gajing long jing man kasen beneng hakeleng ki benta jong gejela Hatura gajing krat kalong khat nyo degree Celsius bat gajing shet kalong apupra degree Celsius gajing sngam ka haw menta kasni kalong saupho na ka shispa haba phai pat chnong ba shilong gajing krat kalong khat way degree Celsius bat gajing shet kalong arpholai degree Celsius gajing sngam ka haw menta kasni kalong saupho na ka shispa kat ba hajowai gajing krat kalong khat way degree Celsius bat gajing shet kalong arpholai degree Celsius gajing sngam ka haw menta kasni kalong saupholai na ka shispa kasin beneng kandum lo hatura shalong bat jawai shwaban poisha kabakut chong kathuk khubor ngenia pet biang sashisin yakimat pakongsan lapli ya kapi e Sangma museum hagajing dap shiposnem kasni klat upurno e Sangma lapli patba ya ka indoor sports hall bat ka health sub center halai kerhong kum ka we na ki maujam ban kentiu ya ka roi kapar
antap kerteng arpusan wad ka BJP ha ka election sha ka KHASI lapin bana ya khat khandai tili ki kerteng na ka benta ki khat khandai tili ki constituency la rakhe ya ga jingle men Holi habaro ka wei kabi menta kasni But jid ka Iran's assembly ya umut taba kamenei kumunong ya lam bahakri du. Te paralok katungila poisha ka bakut chong ka thup ko bo jingi menta ka janmit hadu bangin de shembeng bat phila shai ka singi khublai phi baro.